Day bangawan na kabanta ba nga niya siya ay ba arden kam day bangawan ba niya siya ay ba brasdon kam day kabangawan na kabanta kapang jongo nga wan hang ni kung ura free kamot haba katukoy ka liang kiyat bakala ngan haput bisul nga day brio iba her ba nakipara brio kat kum ka keteng ka jonga bat lajudan way I staff jonga ibaong manu ba pen keteng phi kum kata ka keteng ngan sawat kata kade bangadon kata ka jinglong ka paper ba ladadan kinu kiba kentho kiba persya yang ngam jus ngurem nganang sngu tenat susu penban namar ba ngan wat hang nu bangaduna bat ba ya ka ka ba ngampat jutip ru ngalanang hamtip leng bah kita ki nong kentho kita ki baki ong kita ki opposition party dikata kalong balik si kini ki bayo komen yang ki baki juong yang wat jupet ki komen henry nga ko apet namar ba ngam simuan ha ka politics ngong henry yai penbor bet ba ini kong ila day bakal akwa yang election palat ini kong imat ila pen kare ban long MLA ini kong ide bala le pan tiket astaman bah nyamang asyuan ha kani ka rensan kadai ba asyuan sobha menta baka ta jonga kala kut kibabun kibalek kat karta jonga nai ngapan kadang yo bangan keren kadang yo bangan pen I kiba ngadon bangan IFP kiba ngala banan ra kinu kita ki solution bagi ong banan ra ka baha kamiat ban penbet kinu kiba miduna dikadai kata kaba ngawan ha kani karansan persya ya kita kiba persya nyamar ba ngakwa ban pensyai ba nginum long kibriu kiba khoput nginum long kibriu kiba do mensiem nginum long kibriu kiba leran di ban long kita kibriu kiba leran ya kajing leran bat di ban long kita kibriu kiba sngurip pat eladi hakaba ngin kerannya kono kamat kaba kidon manu kiba kentho kaba kisnusi henry ngin suhlong kiba sngurip ngin long kiba pedang lada kita kiba kentho ki pen ya kita kijing dona kijong dengaru asong thu ba phi kiba ya komen baro philai ong tol abiang mai in ta syong no hayeng ti hoat kadai kata ngasong hayeng ngasomon na politics ta mga wankai mentahang ni madan golfling kani kamadan kalong ka itenat ha kadai kabang akwa banan pen ikai ya pi hang ni baro kani connection pen shu the side there kalong ba you can show the beautiful side of this golfling tenang ta okay tenang ta ngasawan kan ha kani karensan kadai ba ngalak ongu ya phi kiba komen go phi ong mai it syong no la biang nai kwa yang election shu dengar wa ampoi perhat hidup bangawan ha kani karil ban yang election de kalong ba nganum yat persya ya phi kita kiba kentho nama pilapen isya yang makala de karta jonga ban syong that no te kamut ba ya ki khun ru kila ong kum ta ki ong khelik kai kat seba piman ba pi la de karta ba pin syong that te kamut ba kani ka kam ka banga keren ha kani karil kam de ka kam ka banga tre kadi ka banga syong that na long ka balai luit tenga shu ai phi tang ki ki ba ngayo paralok ba phi ba don ha kani karansan kam sim dei bangawan na ka banta ba ngani sya ai ba arden kam sim dei bangawan ban ya sya ai ba brasdon kam sim dei ka bangawan na ka banta kapang jongo ngawan hang ni kum ura free kamot haba
katu kuwi ka liang kiat bakala ngan hap put bisul tenang ta haba kidon sana tu kuwi ka liang ru kile ek bakala kata ru ngan put kamu pa kata kacing long refri kadai ke bawan ra ka baha kamiat ha ka ba nila ba ngin long mangi kita kinuksa ya kita kilong din ki jong dak ba ni pediang ya ka ba ki jing kentho ki ba bun jaj ki ba ki kentho kalong ba ki persyang kumnu ban petsutu ba ai bang duna itang katahi wanam ong yang ba nai wan ha ka ni ka ril kadai ke bangawan sultanat ngadang yai keren ki we ki topik hadian ki we ki ba dadakat bangadang im kamot ba ladang asyong hayeng an syupam stang kaja bro sisni teng lai opang den rei bangadang wan hagane garil pan ngadang yo ban share pki ki ba internet ki ba don hak pertai ketang katahi kadai ke ba ngakwa ba ngan yai ai men sim ya ki we ki reut men ru ki bala kumanga ba nginang yo kamet ke ba kot ke ba ya ba nginang la ban wan kumni hakini kirinsan jong international platform publish